Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kanyodrip Youth Council hakar potrik nai wing ajar posan. Kalalit banyak kendu markman. Baban panju pensyah halor kejaka meniblay bedang tay hapo kejaka terikam jaga Central Bureau of Investigation kebadan Hamodiang New Shillong Township. Hagajiya krem kilar pathai kubor Presiden HYC baroy kupar sendram ulaong. Bagi HYC kam persya lada datang ke Meditation Center. Hendai lada gani kejaka kan kelas kejaka meniblay. Kesengkan persya bet Namar bakalong kajing pinken ya keriti sensyar jong keri barki an jong kejala. Okay, see, this is your office. It is under your control. I'm not seeing anything. I'm pushing them. Làm chưa hả? Lên tăng đi nhiều. Nakaliang jong kaseng haka sautrik jong mentau benai ni laaya ka jing tho ha po u he jong ka CBI ber office ang dia po mau diang alor ka jing yo jing tip ka jong ni ba ka don ka jing sna ya ka kanja jaka ban mani blai hakani ka office jong ka CBI ka badon hang ni hadin bang yo ya ka jing tip ngil ai ka jing tho ban pan jing shai alor kata ka jing yo jing tip ka jong ni kum ju ru ban ong ye ki ban panpaw ya ki ba kanik lada kadon ka bakum kata ka jing sna ya ki bakum kita ki jakama ne blai ki badon hang ni hapo office kalong persya ya kariti sansar jong ka ri India namar ba ngila puli ki judgment ki ba fair jong ka Supreme Court jong ki High Court ki ba fair bakum ju ru la ngi pet ya kariti sansar jong ka ri India ong ba ka ri India ka kata secular republic lani kari ka bomdon kanu ka jing ya sya liang ya kanu kanyam tilada kami kabakum kata ka temple hang ni hapo office jong ka CBI kabade ka way na ki tanak trikam jong ka sarkar India lada ka don ka temple lani ka don kanu ka yung maniblay ka panpaw ba kani ka office kamlong light lut chu lani kam don chu kata ka secularism haka ti nakaliang jong ka seng ngila panpaw ka jing persya ban ngila ongru ba ngila dawaru ba ka office jong ka CBI ka badon hang ni kadai ban ajing syai ngila ap mentala si tiyaw tam ngim simlayo kanu jing persya mentala singi ngila awan ban ya kendu ya uhe ubadi pet ya kani ka CBI office ka badon hang ni po mau diang bat ban ya kren markmat bat u ban panjing syai luar kini kijing tip ki jongi bat kijing pan bat kijing tho ya ka jing tho ka jongi nakaliang jong u DIG jong ka CBI office ka badon hang ni ubade ru head of branch jong ka CBI office ka badon ni po mau diang ulah kren na ka basya yangi ba ka CBI hi office ka badon hang ni kamdon kanu ka jing thumu bante ya kata ka temple but ulah ongru ba kani ka building ka badon menta ka kita community center but ka meditation center ya ki nongtrei ki basyong basa hakini ki residential quarter ki badon hang ni hapo hajan jong ka office hi but nakaliang jong ka seng ngila kren na ka basya ya uni u he jong ki CBI hang ni ban ong ba lada ka day ka meditation center ka seng kamdon kanu ka jing persya dai nang ni akhmat lada japat ba ka CBI lani ki nongtrei jong ka CBI hang ni ki pishna lani ki pelong ya ka kum kata ka jakama ni blay dalay ru nginom sya ya ka bakum kata ngilapan paw ru da ka basya bangim day bangi persya ya kanu kanyam lada fipet haki lada fipet bat ya ka jingong kumba kalong ya po Meghalaya ang iong ba ki babon nangi ki Kristan
kamut pat ka sarkar jela kan sya ya borok ki police station ya borok ki office sarkar bantai ya kita ki yang mani hakmat jong ki office ke jong ki namar ka constitution hi jong kari India ka ong baka state lane ka sarkar kamdei ban pen i ya ka jingya sya liang yanu ru ya kanu kan yam ya kanu ka jat pendri tiki khmi lenti baka CBI ru kabade ka we ni kita trekam jong ka sarkar India kamdei ban bu ya kanu ka dak hapo ka office trekam ka jong ka lane hapo campus ka jong ka ya kanu ka dak ban pen i baka long kaya sya ya kanu kan yam kadi katahi ka jing sngo ka jong i dang kaliang jong DIG bode ru head of branch ka CBI ula pentip bad ula kular yangi ula ong ru daketin ka basay bakani ka jaka kum bakalong mantahi kamde kata ka temple lane ka mandir ka baki gisna ka ditang ka meditation center lane kata community center na kabanta kini ginong tre ki basyong basa kini ki residential quarter ki badon hang ni hi hapo campus jong CBI office bad ula kular ru yangi bakal kanomdon kata ka jing temu ban bu lane ban pelong ya kani kajaka kum kata kajaka mani blay jongki nong tre ki badon hang ni hapo kani ka CBI office but do residential quarter na kaliang joka seng ila let ru ban pet ya kani kajaka ban let khmi hi daladi but kum bakalong hi mentang ila yu ya ka ka signboard ya ka balatho bakadai ka meditation center community hall jongki nong tre ki basyong basa hang ni but nginget ba kani ka jingi kren ka jongi bat uniu he jong CBI ki officer ki badon lang hang tu un bat yala ka jong ka khitien bat kanom don ka jing pen kala hadin habut bat nakaliang jong ka sengin buat din ya kani ka kam ngin pet ngor ba balada ka don kata ka jing kala ka jing ekren kum bala ekren menta ka sngi bat kum ba ulapan pa nakaliang jong ka sengin don ru sa kiwe kilat kilenti ban syem na marba kum bangong ipi mentang ngidang tho tang ka CBI office bat hakiwe ki bor ngidon ru ya kiwe pat ki bor ki bakham hajrong ki baladang iba ka CBI office ka penken ya ki kendon lane ki jing betha ki badon hapo constitution jokari India bat ki rai ki baka supreme court kala ai ki rai ki bagi high court ba fair ki la ai halor kani ka benta ka bomsha ya ki public premises lane ki public office banbu ya ki nu ki jakamani blay kambut na kaliang joka seng rugin sa shimi kilat kelenti ban ujor shekibor ki bakham hajrong khnang ban penting kena baki office jong ka sarkar ki jaka jong ka sarkar la kalong joka sarkar India la kalong joka sarkar Meghalaya kimdei ban pen khle lane ban pen i baki ya sha liang lane kilong liang hakanu ka jat niam hakanu kan niam ka badon hang ni por India vi kumbakalong himanta kajing pet ka jongi ngimtip na kajing wan na kajing long jong kadur jong to kajaka hot ngila don kajing muddur ba kamde kata community center la ka meditation center ringinget ngi hadin kajing kren but new officer jong ka CBI ula kren ngi da ka basay ba kadur kala banlong na kumnu gru nrei kinom pen kala pat yaki kum kata ka temple la ka mandir tingi shim ya kata kajing kren ka jong bat nginget ba unbat ya kata kajing kren ka jong balada open kala ya kata ngila kren na ka basay umentan ru balada ka don kajing kala ka ba open kala ya kani ka meditation center sya kata ka jaka mani blay tingin mansin na kaliang jong ka sengru ngin sa siya may kiwe kilat kelenti.